Mas berkuit, mintuai nak bentar Erika Jacqueline Marbanyang, bentar jengkat jengkia. Nampak live spak live pun riu. Syaduan trying in curing God padu. Syaduan trying in curing God padu. Dajingnya bakut baru lengdo trying iangu. Syaduan trying in curing God padu. Ha kakatang ukpa badu kon badu mensem bakoid. Amen. Ka jing e jong try jong yu Jesus Christ bad ga jing e jong oblay lembat ga jing silok jong mensem bakoid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bat piru. Ko hanmen ko para how try Jesus Christ menta kasngi utrai ukhot uweringa bepi baladangi kwa badan kata ga jing koid ga jing khia ladang ikwa banyo kata gejing gejing kerku gejing u ha gejing gejing ngi de nang kong na shabe ban snuthu yala de bangilong ki bru ki batlot bangilong ki bru ki baduna ban ngi de ban weng no ya kita gejing duna jungi da gejing babaha gejing persang da ba persang ban le persya ya baru gejing snu ke bangi kendu ha gejing gejing bat gejing IT gejing yala de u kajing shania gejing u kalong kebakong sane ladangi kwa banyo ya kejing kot kejing khia ladangi kwa banyo ka bor kejung blai lane kejing kerku kejung ha kejing kejungi kanai kade kejing kot kejung utrai yang abade phi ha kanai kasngi ban pusan ban pej ban khmi ya la kejong kejing den mat kedau ha kanai ka step habang yuan ban trua ya kanai ka mas ke bakhoi to gen ko hanman ko para ngin pen map no trai na ka banta kito ki por ki bamanga ma phi ngim simla ban snuthu ki ki dau ke bangi ngidu no ya kata ke bor ke jung blai ha ke jing ki ki dau ki ba khanglat angi ban yo ya kita ke jing ke jing kurku ke jing u barkum juru ba ngiduna ke jing ha u den mat ke dau ngi pen map no trai na ke banta ki ne bar khoj ai bo trai un map ki pop ke jing ai bo trai un weng no ya baro kita ke jing khanglat ba ke jing ke jing snei ka jing ke jing kurku ke jing u kanwan hiar ha ke jing ke jing ngin pai shu da gajing snuse bar gajing kuslai la gajang ki pop nga phla how lay badan bor baro bade pi ko hanmen ko para bang la le pop shibun da gajing perkhat da ki tin da ki kam da gajing leklet da gajing le palat jonga da gajing le palat jonga da gajing le palat bakrau jonga namar kata agar pad kamaria bakhoj kabaya isa kate sati ya ke angel berkirukoj pada pi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi bandala ma pigi pop jungi unyala mingi sha ka jung bam jukut amen Try can rat go blaze ne yangi Try can rat go blaze ne yangi Christo ma go Christo rab go nom benim jangi benim yangi Try can rat go blaze ne yangi Try can rat go blaze ne yangi Christo ma go Christo rab go nom benim jangi benim yangi Shadron Pada kendo jingsu
Aki ben reu baro badan kamon baba iya roya me ni namban ngimane iya pendan buron bangi sengu yame try ko blessing name ko padan barbaro ko kun marway ko try you Jesus Christ ko kun nang brodu blame pakit keep up Jinkerpan dos nelsen yangi Leitang ma me bakut Leitang ma me utrai Uwe bahag Leitang ma me koji Bayai long play, ajing ya long kawe, madu men simba kun, aga pura mukwa. Amen. To ngin ya duai. Inang yai duai na kebenta kijing tumu baro ki bangi lebu habangi sedang ya kena kemas kebekoj ban nginang duai ru na kebenta kijing tumu baper jengi kerpange kijing don kam kijing angnut kijingi bat banginang la ban skam kijing ai hotrai kumjuru ngi duai na kebenta kena kesngi kamtam na kebenta kaparish kijingi hang ne moklam bangin don gap Procession Maria kumjuru ki knarit kat bagi nang pon kre elade ban priang yu Jisu hakasen kebenangkong ha kayu karis bakoj ban kumjuru ngenang ye duai nak banta ki kun samlai ju ki jingi bapan kre elade ban priang ya kesakramen jong ke jing pan skam ngi duai ru nak banta bishop ban wan ban ai kamas ke bakoj nak banta jingi ban duai nak banta jingi ban kumjuru ban ai ke nagi sakramen ha ki kun jong ka parish ka jingi Koblai badan bor baro ba im chinam topan roy ya kicingit ka jingkerman bat ka jing e jongi bat topan long yangi ban e ya ka ba me hukum knang ba ngin long ki babet ban yo ya ka ba me lakular daw trai jing yu Jesus Christ kon jung me ubai mat basan sha rengkat bat me ha ka jing long ka we jong men semba khoj ublai junam la junam amen. Kajing pula na kitab Jeremia. Kulong berlai puai di kot nyo adu kendai. Uturai uang kumne. Turai jam da kajing kemen na kebenda u Jacob. Tupen jam kajing risa na kebenda u rang badu kijai benriu. Tupen bena tupen hoya ro batuong. Uturai ulah pelaj yala upai. Ya ki berang sa u Israel. Hakmi ngan wan yalam ya ki nakari basyote bat ngan lumlang yaki nakidong ki bajengai jong kapertei hapdeng jong ki kendon ki bamatla bat ki batko ki kentei ki bapun kun bat kata ke basukha ki adon lang ka kunhun bakrau ba kinyawan pai shane da kebayam kin sayawan badaki tin pentengen ngan selam biang yaki ngan sapeniat yaki harut ki wadut ha kalenti ke babek ha kaba kin om jentut naba ngalong pa ya u Israel bat u priam ulong ukun prang sungi jonga kaktin jong uturai Isongo ya ublay sam chispar punriu
Nabar praspa saupo. Praspa saupo. Abau trai ulap tat ki kendri jing pos nil habalat ki goidi risabaro da jinkmen kabajam kaji yaro ya ubalortam wat ki jentil ki ong paraki apet kamba utrai uleyaki shisha utrai ula itanyangi tekala dengin risangin lekmen trashala riki koiri pen paipan kinur syakari bablimipan ibala beda kijing jauman tekin saoda kajing risakmen ubalej bed balej syakabayam madulas shita makakam one pipe remit un sarwai un one lam laki songkba badya laka jinkmen. Kacing pulih na kasiti syaki hepro. Kalau nong kebasan ketkot kebai-bai terter haduan reu. Manla uleng do rangba ya obalajit na pedeng kibreu. Latung ban long unong mikmat kibreu hakmat ubleng. Berterwai kicing ai bat kicing knya na kebenta kipop. Ula ban sngeu lem ya kibom tip bat kibabakala. Namar ya uhiro la ker saudong la kicing telot. Bat na kani kadaw. Uday banterwa cingknya na kapenta kipop chung uhi bat kumjuro na kapenta kipop chung pajba bat om judon ubalashim ya kani kaburam haladihi henry lakhot yu uda uplay kumbalak long u aron kumjuro ukris syem la pen kraw ya ladi ba undup penlong rangba lengdo rangba yu henry latung yu uda uta ubala ong ha u melong ukon jonga menta kasngi ngalakha yami kumba ula ongro hakawai pat kajaka melong ulengdo shi chunom katkum kariti jong umilke sete kaktien jong trai Isongo yau play. Hallelujah. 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 Ngalong kajing syai jong ka pertai. Jaru babur yang unyoya kajing syai jong kajing Hallelujah. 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 Utrai dan ringkat bat pi Ringkabat piru. kajing pula na gospel bakut kat kum o Markus kaburam hame kutrai hakata kapor kat bau Jisu dang mi na Jericho lembat kisen ran jeng u badopaj ba babun u Bartimius u nongkrong bamanla u kun jong u Timius ula shong harulenti bad haba ula yosngeu bau Jisu Nazaret ula sedang ban perta bad ong ko Jisu ku kun David to isne yenga bun kilaken hid yu Kipta ba un ngap jar Henry unang kam perta jam panban. Ko kun David tos ngeu san e yenga. Te Jisu la sange badulong.
khod yu bat kila khod yu ba malla kila ong hu wat kuslai yeng joj u khod yapi da ka ba brad bak ya ke jankub u yeng joj bat u wan of Jesu bat u Jesu long hu pikwa bangan le ayu na ka banta jong pi u ta ba malla lo ong hu ko nong hikai ai bangan la ban yu i bat u Jesu long hu kilej la kalanti ka jingej jong pi kalapan kot yapi temar kumta hi ulala ban yu i bat labut yu ha kata kalanti ka gospel try ka jingero ya me ku grace ko hanmen ko para ha u Jesus Christ pikwa nem ban yo kabor jong ga jingta jong Jesu ha ka jing em ga jong pi pikwa nem bo Jesu nuan daladehi ban pen kot ya ga jing pang ga jong pi ban wan ban weng no ya ga jing e ga jing jinjar ka ba pi kan du ha ka jing em ga jong pi ha to pikwa nem ban yo mat ya ga jing don jong Jesu ha ka jing em jong pi barok klempep ngi ong hoj ngi don kam kabor jong Jesu ha ka jing em jongi ngi don kam bo Jesu udon rengkat ha ka yeng ka sem ga jongi ha ka jing em ga jongi bangin yo ya ka jing long ka we bangin yo e ka jing e ne kita ka jing e ka jing kurku hoj ngi don kam ya ka jing ta ga jing u knang ba ka jing pang ga jing sitam knang ba ka jing e ka jing wet ka jing wa ka bangi kendu ne ka bangi don ha ka jing em kan herkrat no na ka jing em bat ka yeng ka sem ga jingi hoj ngi ong klempep ya ka ne hanrei ha ka ne ka step ko hanmen ko para nga kwa ban khod ye phi i wei pai wei ban pusan chapang ka jing long ka jing em ka jing man jong une ubru ba mala ubang yos ngeu na ka gospel ba menta ka sngi u Bartimeus ngi yos ngeu nang kong na shap e u Bartimeus ulong ubru ba mala u ba shong ban krong kane ka jing mala ka jing u yule se kam dei ka jing mala ha kaliang na kiliang jong ki khmat ki jing u kham ta me ha bangi puson yala de manga ma phi ngim long ki ta ki bru ki ba mala ngi baha ngi bet ngi biang ki khmat ki jungi hanrei ngi la ban sim ngi la ban ong hala de shi banta ha ka jing em ka jungi ngi long ki ba mala te ha kano ken kaliang ngi long ki ba mala ngi long ki ba malia ki ba imamalla ha ka jing em men sim jonga ba jong pi ngi long ki ba malla ha ka jing tip bru ka jing tip blay ka jungi ha ka jing tip jungi ya ka im lang ka salang ngi long ki ba malla ya ki an ya ki tagi ki kanon ki rule ki ba ngi dei ban bot ha po ka im lang ka salang ne ha ka balang ne ha ka jing em ba marwe jungi ngi long ki ba malla ha ka ne korkom kumbang yos ngeu kumbang pule na ka kitab jong u prophet Isaiah ka ba prophet Isaiah u tho ha ka kitab ke jong u ha kalanong ka ba sau par ka lain ka ba khat pra khat khandai lai pho ladangi pule ka ba ong kumne tos ngap phi ki ba malla ba tokmi phi ki ba malla ba phin yo i u e ba malla han rei tang u shakri jonga la ne u ba kulot kumunong yalam jonga u ba nga pha kine ki breu ki ba utrai la pha kine ki breu ki ba utrai la jet ban ya lap ki gospel ke jungu ne ki breu ki ba la jet balong kita ki khon ke jungu balong kita ki ba ki breu ki ba kerpang ha ka hima ke jungu ne ha ka jaka ka ba mu kwa bandan kine ki breu ki ba la om dei ha kata ba mala ki khmat ke jungki om dei ba ki kelut ak skor ke jungki henry ki mala ban yo i ya ka jingdon ka jongblei ki mala ban yo i ba ublei u e je ki mala ban yo i ya ka jing isne ke jong blei den mata ka daw ki klet no yo u kum kita ki breu ki blajit kum kita ki breu ki badai bandon rengkat bado blei bat kum juro ki kelut om ba ki kelut ak skor ke jungki henry ki kelut ya ka sur ke bautrai u khot ya ka sur ke bautrai u pasiao ya ka sur ke bautrai u ong ki wan changa don rengkat ban nga snap ke jing hi kai ke junga ki kelut hakine baharo den mat ka daw u trai hagane gasngi u ong yanga badi phi ko hanmen ko para ngimlong ki ba mala aki khmat ke jungi ngimlong ki tak ki ba kelut aki skor ke jungi henry ngi kelut
ngi mala ha ke jing em men sem ke jing ki e ki daw ken ki bapan long yanga ba de phi ban mala lane ban kelut mala bam yu isu ya ka jing don jung blai ha ke jing em mala bam yu isu ya kata ke jing ke jing isne ke jing hanga ba de phi klempep ko han men ko para kim de ki khmat ke jungi ki bapan mala ki ba khanglat yang iban yu i henry de ka jing em junga ba jung phi i wei pai wei ka jing yaj bakla ka jingi na kalanti ke ba mu kedau ke ba mu la pen i yangi ka pen long yangi ban mala ya ka jing e ke jungu ka pen long yangi ban mala no ya kata ka jing shai ke ba mu la ai hanga ba de phi ka jing ngop ka junga ka jung phi ka jing IT ka junga ka jung phi ya ki kam jong kana ka perthai ya ka jing auria jong kana ka perthai ya ka jing subha jong kana ka perthai ka pen mala yangi ban yu i ya ka e ka botrai u ai lane ka e ka botrai u pasiao yang abade phi den mata ka daw ko han men ko para u Bartholomeus ha kana ka sngi unang khochu shu yang ai phi ban but ya ka e ka nuksa ka babha ka ba upen i yangi ka e ka nuksa ka babha ka ba u Bartholomeus upen i yang abade phi ha ka gospel mamanta ka sngi nengkong na shabe u snuthu ba u long u bre u ba malla kane ka jing snuthu jung u ban long u bre u ba malla ka pan long u ban jam sha ka wei pat ka banta ka babha ka jing im ka jung u kata ka dei ka jing perta hakmat jung Jisu haba udan kata ka jing snuthu ba ngalong u ba malla ngadon kam yaw blai ngadon kam ya ka jing ich ngadon kam ka jing isne ka jung u ngadon kam ya ka bor ka jung u kane ka jing snuthu ya ka jing malla ka jung u ka pan long ya u ban perta habau yosnyo bau Jisu u yat lenti ne wan sakata ka jika dak bang ko Jisu ko khona debet tos ngeu sanai yanga tos ngeu sanai yanga kane ka ba u Bartholomeus u perta hakmat u Jisu u khot yo Jisu den mata ka daw nangong na shabe ba manga ma phiru ko han men ko para ngi de ban snuthu ki e kita ki daw ki ba pen long inga ba man la nga de ban snuthu ba ngasisha ngalong ubreu ba man la ngalong ubreu batulot ngalong ubreu ba shatem raw da jing snu jongane ka pertai lada ngi don kata ka jing snuthu ba ngalong ubreu batulot ba ngalong ubreu ba pop ba ngala shatem raw ngene ka jing snu klempep ngin sadon kata ka bor ban le kumba perta u Bartholomeus nang tapat habang ngisnuthu ngide ban perta hakmat u Jisu ko Jisu tos neu sanai yanga ya rap yanga bangala ban light na kane ka pop bangala ban light na kane ka jing sneu bangala ban light na kane ki jing e ha ka jing em ki junga kane ka ba u Bartholomeus u khot aware yanga ba de phi nang tapat ngidang yu isu ka jinglong ba ha ka ba u Bartholomeus u hika yanga ba de phi hakane kasngi hadin bau snuthu bau long ba malla hadin bau perta khmadu Jisu upan pau ya kata ka jing yai ne jung u ban let you can do yo Jisu ban wat yo Jisu ban nom sange wala da don ki jing e la ne ki jing khang lat ha ka jing em ga jung yo i bagi breu habaki yo i habaki sngo bau u Bartholomeus u perta ha Jisu ko Jisu ko khona de bet snau san ai nga kanai ka de ke jing perta ka jung kanai ka de ke jing khot ka jung han rai bon ki breu ki wan ban khang lat yo ki breu ki wan ban pendu no ya kata ka jing perta ka jung dak bong snap jar unom snap ya me batiau ya me snap jar wat nom le chu wat perta ho kanai ka dei ka jing thot nan ka jing khang lat ba ki breu ki wan ra ha ka jing em jong Bartholomeus han rai ko han men ko para ngiyui bau Bartholomeus klem sange ban perta hakmat u Jisu kane gade ke jing hika yanga ba de phiru habangidon kata ka jing thrang ban yomat u Jisu habangidon kata ka jing thrang ban dan rengkat ba Jisu habangidon kata ka jing thrang ban lecho Jisu man kapor klempep ngin yomat ki jing e ki babon ki bakhang lat yangi ki bapen long yanga ba de phi ban kan randen yole se ka pop ka banga im ka pop ka banga dan ka jing aruya ka banga dan ka khang lat yanga ban lech sakmat ka khang lat yanga ban kala ka bamut ban yomat ya ka bor jong Jisu yole se ke han man ki para ke chunga ki bru ki ba ngi im lang ngi salang ki bang yai lang ki khang lat yanga ha ki bun rukom ban yomat ya ka bor jong blai
Kajing dum kajing sneu jong kane ka parthai ke bamanta ka pendu mensim yang abadipi ban lech chakmad u Jisu. Ban yo mad ka bor jong u Jisu. Henry u Bartimaeus u hika yang abadipi sachisen ko hanman ko para wat kan randen walada pi yo mad ki jing khanglat ye ki jing Henry yat chakmad ban perta hadu ba u Jisu un snap ye pi hadu ba Jisu u blejungi un kener ki ti jingu un kurku ye pi un pe un kme un ri un da ye pi kane ka bang yo I klempep haba u Bartimaeus u nang ai pertak maru u Jisu uang yu wan sanga me ko ayu bangan le nak banta ka junge kane ka bau Jisu un saong yang abadi pi lada mangama pi ngile persha ya gitu ki jingkang lat lane gitu ki lat ki ba penwit yang I ban yo mat ya ka bor ka jungu klempep un sa ngap un sa ai ya ke ki ba pipan ya ke ki ba pi perta kaba kado kaba gi kaba ngila ban sem na ka jing im bar ka jing long jong u Bartimaeus ka dai ka jing nget ka jing u udon ka jing nget ya Jisu udon ka jing shania au Jisu haba udon ka ka jing nget haba udon ka ka jing shania ngi yo I ba u Bartimaeus u it lut telit telan yala de au Jisu haba ngi it lut yala de au Jisu klempe mau un penkot yang abade pi un kna yang abade pi kumba wong hau Bartimaeus hagane gesngi ko Bartimaeus ka jinget ke jungpi kala penkot ye pi kilet laga jong galanti kane ka ba u Jisu un sapan pau ka ba Jisu un saong ka ba un sale yang abade pi habangidan ka jinglong jong u Bartimaeus kam tam yang ong pi snutu ya kita ke jingklot breu ke jungi snutu ya kita ke jingduna jungi snutu bat pnyang bangalong unong pop nang tapat ngide ban wan chakmat u Jisu ban perta ban khot u ban kerpad u ban wan ha ke jing em ke junga ba un Christian yang un yarap yang ka balai pat ngi I ba walada ki don ke jing khanglat ngim dei ban sange Henry ngidang dei ban yai peteng ban perta ban wat yo Jisu hadu bo Jisu unong ngasngap ke jing perta ke jing pi nganle ya ke ke ba pipan ya ke ba pi don kam bat kumju ko han men ko para ka jing ka jing shania ka jungi ya ka bor ka jung blai ka panlong yangi ban IT la de ban yo ya ka ta ka jing ka jing snai ka bor ka jung blai ha ka jing em der ma ta daw ha ka ne gesngi to ken ko han men ko para nginnang ya duai nginnang pan ka bor no blai ba mangiru ngila ban don ka ta ka jing long ka babaha kum u Bartimaeus wala dangilong ki batulot wala dangilong ki bapop wala dangilong ki beru ki bamanla ki bakelut ya ka surga jungu Henry ngitip haba udon rengkat bangi haba mangingi don rengkat badu klempep ngila ban le persya ya kini ki jenge ban yomat ya gebor ke jungu blai en yuro ya Jesus Christ Junam la junam amen. Jong yin yang yin plai la ka jong ka jinget Lai spa ripue. nge du blai u pa don bor dong tau ka breng bat ka ken leo nong nge du kun mar wei jong u tra jong I u Jesus Christ la punya uda umesim la karena marite soti la shale bencha sam narpna la shayam namar jongi asni balai ulami pan adin kata ukir shablen ushong akakamon ukpam unwat pat
Tuhan bisyariagi Ngai jauh mensembahku Abalang Katolik bakun Ajing mapabajing lipan Berajing im kabong jukun Amen. Tuangin ya duai hagan ikasngi kebo Jisu khod ingi banwan sajan jungu kham tame bangin perta kumba perta obatimius banyo ya kata kebor banyo ya kata gejingi sne gejingu dan mat kadau hagan ke porto ken ngin perta daga sur ke bajam gejingi lengba gejing duai jong kirungai ngi duai na ke bentau ke pa bako jungi Pope Francis nak benta ki Cardinal Barakaj, nak benta ki Archbishop, ki Bishops, ki Lingdok Barakaj, ki Runiam, Shenrang Bat Kentei, ai botrai unang penklan, ya ke jingej, ke jing shania ke jungki, kerpang bakin dan rengkat badu, bamaki kum kita ki nong yalam, ya ki pai ki jungu, ki nang la shushu, ban syakri, ya ki khon ki jung blai, da ke bakot ya ki sha ke jing kelak bamot, ngi kerpat ya me ko trai, ngi duai na ke benta ki katekis ki reng babalang ki nong tre balang hasetelak ke perthei bamaki rukumju kum ki nong yalam hapo ke parish hapo ki balang snong bamaki rukumju ki nang yo kata ke bor ban nang khot nang wer ki pat ki jong blai ban ej ban shanyai u kerpang bakin yo mat ya ke jing ej ke jong blai ya ke jing isne ke jong blai bat kin yo ya kata ke jing kurku ha ke jing em jong ki baman la kasngi ngi kerpat ya me ko trai ngi duai nak benta ki bapang ke basutam setelah ke perthei ai bo trai shisha da ke bor jong u un kta ya ki kin yo ke jing kot ke jing khia ha ka leng ke med ke man sem kito ki badan hospital ki badan syak sumar berkum juru kito ki ba laduk jing kerman lane ki bagi doktor ki long omla suban sumar han rei trai oleh kampala na ke benta jong ki Giduai ro nak benta gitu ki bro ki bom yolat ban pha sumar yalade lane ki bom tre ban sumar ai botrai un kta ki un pan ko ki ngi kerpat me ko trai giduai nak benta ki nong pop hasetala ke perthei ki rang ba ki long kmi ki khon samla ki jungishin rang bat kentei yole se ki hep ki bare rukumju ki ba shatem raw ha ki jing snu ba pher jong kane ke perthei ai botrai un kta ki ai botrai un pasiau ki lengba ka bor jong jing sutho jong men sim ba khoj bakin laban ino ye kene jing snu bad wan pai shoblei ngi kerpat ye me ko trai ngi duai nak benta ki para kristan ke jungi ki bala pejana ke jingej nabun ki daw ki klet no yoblei ki klet no ye ke snu trai ki klet no ye ke jing len ba pher ngi duai nak benta jung kiru ba makiru kidan kata ke jing snutho ya ke jing ej ke jing snai ke jung blai ya kata ke jing don rengkat jung blai bat ki bakin wan pai biang su ban mane ban pediang yu kumuta unong pende menong suspa ukon rat jong ke jing em jong ki ngi kerpat ya me ko trai ngi duai na ke benta kiri ki badan hapedeng gitma lane ke jing kan at na ke benta ki ying ki sam ke jing rukum jo ki baladu no kata ke jing ej ke jing yalong ka wei ha ke ying sam ai bot raius em juga jing suk un don rangkat barki un kurku yiki kenang bamaki kin yo mat ya ka bataka jing yalong ka wei ta jing suk hapo ki ying sam ke jung ki ngi kerpat ya me ko trai ko han men ko para ha kan kelmat jar ha ka danot ke jung phi ke jing long bamarwei jung phi bado jisu bu ya ke jing kwa ke jing trang ke jing angnut ke jung phi ha u klempep mo u kumba wang ke pi kwa bangan le ka ba wang ho Bartimaeus klempep un soong yang abade pi badun le ya ke ba pi pan ladangi pan yu na u da ke jinge ke jing shania ko blai ko pa ko blai ko kun kine ke de ke jing duai ke ba mangi ke kun ke jume ngi duai ba ngi bu ha ke ne kasngi tos ngap ken yaki ai ba kine ki jing duai jungi kin urlong lada kilong kat kum kamon ke jume ngi pani kene dau kris utrai jungi amen laispa repusang
berduai ko para baga jing knya junga ba jong phi kan long ba pediang huna khma do blei pa badan bor baro to try ding jing knya ti jong pi na ka banta ka jing ro bat baram mat kerteng ka jing u ka jing man to yingi bat balang ba khoi jing u baro ka wei to phai ki khma jong me ngi karpat ko trai sha ka jing trwa bangi wan ra ha ka borom sem jong me ba ya kata ka bala pendep da ka jing shakri jungi en penlong kam tam na ka banta ka borom jong me daw kris utrai jungi amen utrai don rengkat bat phi rengkat bat phiru to kan te wila ki danot you can tell ki shau rong na try ngu trai blai jungi ka song hok bat ka te da sha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jungi bat ka jing panem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khut ko blai badan bor bat bom jikut leng ba trai jungi u jesu christ namar da ka jing kha yu ulapan thamai ka jing long bro barem bada ka jing sha shitom jung ulapan dam no ya ki pop jungi da ka jing mi pa jung na ki bayap ulapli ya kalanti sha ka jing em bom jikut bada ka bau kiu shame ko pa ulapli wang ya krdop ka bneng bad namar ka cha rengkat bat kan hon jung angel bat ki rukoj ngirwai ka jing rwai ya ro ya me ban ngi pen bana khlem sange Bakud utrai, bakud ublei kipai, neng bat pertai kidam, dai kaburam jong me. Rayo sana shatrom, rayo sana klemku, rayo sana yublei. Pertai hidam Dakaburam jong me Rayo sana shatrong Rayo sana klemku Rayo sana yublei junom Da sha malong ma khot ko trai ka thame jong ka jing khuj baro Damar kata ngi karpa di me to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jungi dak ba pha yam sim jong me kum kam jer alo jong ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u jesu christ hakapor bladi no yu badala kamon snyoba ula pdiang ya ki jing sha shutom ula shim yokpu bad ka bai ngu yame ula kdia yu badalai hala ki sunran u ong to shem batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba nit na ka banta jong pi ha ka jukur kom enda la ya bam ula shim ya ku khuri bad ka bai ngu biang ya me ul ai hala ka sunran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane ka long ku khuri jong ka snam chunga jong ka jutang bat mai bat bom jukut ya ka ba en pen me na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jing ma pe ki pop to le ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej Kata sin bangi bandu ne upu Bangi dina kani kakuri Iben na kajing yap jong me ko try Tada du men Namar kata ngig bapan manta ya kajing ya ber kajing mi pa jungu ngi trwa hame ko tra yuk po jong kajing em bad ya ko khuri jong kajing pen em
ngi dai ngu ai dem namar mlanyew yengi ki babet ban yang khmat jung me bat ban sakri yame da ka bas ngeuret ngi kerpat yame bangi ki bayo benta hakamet bat kasna mukres ngilong ki ba lapan yetali ka wei daw man sim ba khoj tokan mau ko try ka balang jung me ka bala priang hasatla ka prathei ba topen jana ya ka ha ka jing e rengkat pada Francis upa ba ko jingi ul bat marwen yu bishop jingi ka kan hun ki bishop bat ba ro ki lengdo token maulem ruya ki hanman ki parash rang bat kan thei ki balayathia da ka bakarmen ya ka jingmi pat bat ya baro ki balakhlad no ha ka jingi snei jongme to pdiang ki sha ka jing shai ka khmat jongme to snei yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bat kamaria the sati bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro ki rukhoj ki blapen snu bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha ke jing embom jukut bat bangini ro bat pandan buram yeme daw kun jume u Jesus Christ dau lem badu badhau kan long hame blek pa badan bor ha ke jing long ka we jong men simba khuj barok ka buram bat ke jing ro junam la junam amen kumlah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumlah hikai ngi dak tin blai ngi no ban ong kok pa jingi ba ha peneng kalong ka bukhoi ka teng jome kan wan ka hima jome kalong ka mon jome ha ku deu kum ba ha peneng to ai ngi man cha ke jum bam jingi ka ba ha la ka sngi bat ta ma bringi kren kan jingi kumba ngi ru ima bu ke belas new yengi bat wat yalam ngi sha ke jum pen shoi henry to palai ngi na ka bas new to penlai ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jong me to ai jing suk jing sanya ke sngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isnei jume ngin lai barabo na ke pop bangin yo jing da na ke jing jen jar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya ke jing kerman ba khoj bat ke jing wan pat jong nong pinem jungi u Jesus Christ namar ke jongme kalong kaima ke jongme ke bor ke buram ta ba junam la junam kotra Jesus Christ me belong hagi apostol jongme ka jingsuk ngai phi ka jingsuk junga ngai phi wat pe ya ki pop jungi henro ya ki jingai jong ka balang jongme bad ha ka jingsbun jongme to aya kai ka jingsuk bat ke jinga tali ka we kat kum ka mon jongme mame ubi mat basan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bat phi rengkat bat phi ro tongini terwaya ka da ka jingsuk iwe ha iwe pat ka jingsuk bat phi Ko kun lang bro jong blay me ba ki no ki pop ka per tay dos yo se ne yangi ko kun lang bro jong blay me ba ki no ki pop ka per tay Yo sene yangi ko kulang bro jang ublay me baki na ki pa ka pertay to ai jing suk yangi hak mi kulang brod jong blai hak mi bakit no ikipop jong kaperthei suk yang igi bala shakhat shakane ka jingkhawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam long ba shong hok pa man rong po ka yi junga an reish ong tam dak ti kaman sem junga kan sakya kaman bakasnam kris kan ru ni shak jing bam chukut Chris.
ni yame ban ngai yame Jisu ko blai jonga Jisu ko lok jonga Lewan ban chuyanga Namar me ishisham Ablay usim jangam Barukan rajonga Oh, good Jisu be yen. Such a sin, hakan a kapor, kapor, kapakantam. Kabamalai hangi, way pay way. Come tame, bame, lawan rung, hakadanot kajingi, way pay way. Lengba kamer bat kasnam kajume. May one long ka way bangi. Lengba ka katin, kamamakren, hakan a kasngi. Lengba kajingi kai, kimamalikai ngi, hakan a kasngi. Den matagrau ko Jisu. Ngidon kucing skutu yalade bang ngidon kam yame bang imna banne ay klema me den matakadaw ngi karpat kenya me niud kenya kmachme nginam kenya kartang bakraw kuchme bamen le isnay yingi bamen ay boring bamen krishan yingi banapan klan Jesu yingi bang ila bandang le persya ya baro kucing snu jongana kaparte kiba persang yingi ban yalam bakla kiba penlong yingi kiba manla ban yi ya kacing isnay kuchme Jisu nang ay bor kanyangi nang pay nakmi kanyangi nang yalam kanyangi nang patklan kanyangi way by way Jisu ishania hame Jisu ni hame Jisu ni wan variety lade hame shimti yangi ko Jisu ay bor yangi ko Jisu yalam yangi ko Jisu tinlanti yangi ko Jisu to ngin ya duai to ai bagi sakramen jong me kotrai ngi kerpat kin pendap janai hangi yakat kabadan apo jongki kenang ba ya ki e ba ngile niam ha ki dak kishin ngin yo ya ki jinglong basisha jongki dau kris utrai jongi Amen utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piru ublay badan borbaro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sem bakoit Amen tolisuk each sakriot rai dagajing emba baha jong pi Isangu yau blay Sau spak kentai Jingerku to take her high Jingai yangi ben slay Jingerku to take her high Banyai saju nom bad ngim Tongan raga kmen sign to one raging clam wine jinker cool to take her heim jing I pen slay kaburang haupa betukun ham sim bakut maralong haba meningkong kum jumentar barapo junam la junam amen. And you're right, you try Jesus Christ. Junam.